ngadeben kenmau don weipat ne ka weipat kabasham mong lemba ka jingle jonga lesing ngala dom bitar yaki ne ngala bom yaki ne ngala pinmong yaki hakakti jonga ne hakaktin katli jonga ne kano ka kam bashirke kabangala persya ya itai himmen ne para jonga itai himmen ne para balas ngomong ne shamong lemba jonga mairu dang duai hakama doble kumba duai manga habang lepop pada habang ala duai hakama doble uble uyisine yanga ulama pikipop henre kejingiam jong itagi himmen pararu kalapoi hakama doble namarba ngalapin mong yaki haba uble usngap yaki kabor jingbishar hok jong uble ka traikam nagabinda jongi haba uble unstang ban bishar hok nagabinda jongi namar kelayam habang alalepo persyayaki ublay wong kadon ka kabadangsa ha ka jingim jonga nadu kapor bangalale kata kapop yakiti kapop kabangalade plapop ngadon kamban penbiang nagabinda ki jingle jonga persya yaki himmen ki para kade kabayade batkane ngikran halor ka Jingpynshitom shipor wan hadin ga jingplapop kadon kai ka jinglong kabadangsa ha ka jingim kabang ideben pen koi nakipo shakipor ha kaba pendon kam ya ka tolong jinga jonga balang barlem konda kai kaban sajia nagabinda bar ke taki jingtingi jonga taki kam kabang alayo jingmap ngadon kam banyai lemba ka ding pen koi bandup yo jimpen koi pura Chua bangan poi shabane namar ka bane kalonga jaka kaba kuitam but omdon mano batingit pop bala bandrong hak bane kumbangi pule naka jingpen pau arpo uwe arpo hinyo kibam ya kibapop ya kibajakliya donod kimla ban poi shabane kane kalong ka jingikai kaba ngiyusngo naka kitab jingpen pau kabayade batkane kakam kabalang katarwahangi kumbangala pule minda naka gospel jango Matthews kathendrio katkandai ujisu ulahai ya ushabi hau Petrus but kumno ngilaban yopediang ya ka Jingpynjem ngabatay lemba kaneka binda janga gospel kakabalang ngidon Jingpynjem don arjai Jingpynjem pura ba Jingpynjem shipor bad kumno kabalang kabu kaneka Jingpynjem